tinggi aingu yublay sesisian buat kumning laman peteng ikan ika online worship service jang hapalang Presbyterian pokse mat kumning kapastang masim ni kabu pun pedang sobha ban ai koblay pi barok lang ki parlok bat ki paran beiyet ki jongi jang kapalang ka jongi bat pi ki ki balang ki pepet ya kani kajeng syakri ya ublay pan ai koblay ya pi barok lang hak kerteng kapa don bortam kapa krautam kapa mju syajab kajong trab nong pnim jengi u Jesus Christ dia syamnya caprang ini pasal sublay hak kajeng duai ko kapa jengi bahab neng ngidan kumne kapa sedang ko trab e manual khamat ke jelam ko jong me nakabanta kani kajeng syakri kajongi ya me jelam ngir musim ko jong me mat kurku yang shementa baro hagi banta kajong ki ke paper to yalam nakapa sedang berhadu ko wine ohi naman ngipan kerteng jeng pnim jing Jesus Christ amen to ni beteng kajeng ruai kaba arspa prapo kaba ong ngadon kam try yame me obai isnai e omdan bala ban ai jing suk lat na me ngadon kam try yame ngadon kam tukur khu kunong penim ngawan syame kejurab arspa prapo badin ngijeng ruang skarpat ikong ai wansong in selam perkejeng polis tang bat duai ngadon kam trayame deu bais nehe amdon bala man ai jengso lag nami ngadon kam angadon kam try yami ngadon kam tuker kuko nong penlim ngawan syami ngadon kam trayami nganga tuat kenran jing pen syaki dubor haba bejan ngadon kam trayami ngadon kam tuker kuko nong penim ngawan syami ngadon kam trayami haba skobhane pang wan gloy batu yaisa mensim katrang ngadon kam angadon kam trayami ngadon kam tuker kuko nong penim ngawan syami ngadon kam trayami tuhi kai bangan le kamon bakun ublay haba
traya mi ngadon kam tu ken ku ko nong pen mem ngawan shami Haswabangin let chuble hagi jingduai ginya phai naka kitab jong Jeremiah kalenong ka bakhanyo ka khot ka bahinyo hadu shipo suk utau briu ubashania hautrai but ubaka jingshania jong u long utrai naba unlong ko uding bala thung hajan ki but wapur yala ki thiet hajan kawa ba shepting haba wan ka jingshit hinrei kasla jong u kan long jerngam but hakasnem barang ringkhyang khuslai lemne pep bansei so ka do not ka kham shukor banya ki e baro but ka long ka basneu klem jinkermen u bala ban ithu yaka nga utrai ubayit yaka do not nga tenju yaki khlai kat ban ai ha uwe baro kat bakum ki lenti jong u kat bakum uso ki jingle jong u tong yen phai long chuble ki jing doi ko khpa jingi bahabne ka nu hidap ka jing kemen ka bakrau nam ta ka jing e ka jing isne ka jang me ni ai ngu ko pa namar miladon kat pat ngi bangila banya lo wan ban ya seng ya ka kerteng ka jang me lingba ki ni online service try ni ai ngu ko pa wat hapadeng jong ka jing e pa ka jing le ka jing im nrengi ai ngu pat try bingi yo ban ya seng lang kum ni try ban yo ban penon burom ya ka kerteng ka khut ka jong me ngai ngu try nam ta ka ktien ka be im ka jong me ko pa ka bolong ka bor ka long ka jing kermen ya ka jing im ka jong i we kan try ka isen e yangi ya rap yangi kan try ngi long tang ki bri badap ki jing klot at ki jing duna but ko pa be it ngabu ti kerpang kan try nam ta ni ka jeseng ko pa nado ki nong yalam ba pulis dang ba duai bat kumju ko pa yo shakri jong me kan try banza sa me ka ktien ka jong me ling ba ki ni online service trying a pen kan tang ha ki sang ti play ban bor ki jong me ba mi min pen slet ka bor ka jong me ko pa ba ki breu ki bas ngop ki bas ngap ya ka kin yo ki jingker khu kan try ma mi min isen e kan try to don kat ko pa be e ba to ki breu ba don ha pedeng jing pang ba ki jing shitom don ha pleng jing ki kan try ki ba sha kta ha uni khnyang jing pang ko pa be e mi long ma mi u play mi long dong pen khia try ma mi min pen khia jana ki i we ki pa mi long u play mi long us e ba mi long mi u try ki try u play ba krau kan try haki jaka baro ko pa try kum ka perthei hi baro ka wengi mat ikini ka jing jar ko pa nring tips kem ka try ngin shuai shania be haki sang ti blay bran bor ki jong me ko pa be e try to shim ikini ka por i batang khandiat e ko pa bing yo nya slok e ka ktien ka jong me angit skema me sngo ba me sngap i jing khot ka pat ka jong ni ka por ting jong Jesus Christ ni pan amen man tapat ngin lum nak jing ai ngo berkat barang lum ji ai ngo pan man kapar kon samla jaw palang ka jongi Mr. Magdiel kharmolong in yalamingi hakni jing ruai kaba kerpang Kokpa bamjuko ka jing isne ka jong mi rai u blay oba jing pen re mi ma blut pa man bang awan ha jing don jong mi ngadap jing leng o sa chi si nama jing ai pla jing yi
xem phang ho siêu ba thơ li đôn pla namar jing ai pla namar jing ai pla nong pen niềm bay pen cloi mình ta mi long nong hi kai ba nong pen kya u jong a da ngan pen pa Rai ka ngat nai don ka dor ba la ya nu jor pa jing ye chong mi ba rao bo nama jing ai pla jing xem phang khó siêu ba thư li luôn pla nama jing ai pla nama jing ai pla kham liu kham cơn jam ham don bor ham halor ham liu ham cơn jam ham don bor ham halor ban ya baro ka dei na ma jing ai ka ba la jing yi trong mi ngam la xem phang ho si ba thư li đôn pla namar jing ai pla namar jing ai la Problem kor khui kanika jangra ko karpang kachong mag deal kharma ulang brena kor khu unang pechat bor I minang lam chakri uple nang ni besakmat kham tam run pandai kini jangra ram ta jongi baro hi kibala yo sngo tiram tang ni jo angong ne pha shuble ha kajing duai kok pa jongi bhab ne nyai go me ko trab iram tang ni jing kor khu ki jong me yak ba me ju ya kor khu ngi navigasngi shikawai pat bat kumne shibanta nagijkur ku jong mengla ban ai kumne chakam ka jong ma kor khuni jing ai kilong babet mengla pandan kam ya ka kam ka jong ma hai kam ka balang makom jo jigalap ka gospel kor khu yakini kibla no sanyang shane jing ai ka kam ka jong ma kor khu ki tu ki bamla ban ai re ki ai kan mau ya me mari shakari ru hi me hangno ru mangipan yakini bro kerteng ka tram nok nim jingi u Jesus Christ amen
teman dapat asal bengin ya yo sngo ya ko khobor nak tin ka jong blai an karpat ika praise worship team ka barang ka jongi makin yalam ki kat to kan ne ki jingrai penrhem mensim Simtalan jingrai ka balai spa sa pofra nan wai jingrai bakala simtalan nadu kala adoto to zoni in rise up dan keteng jongo dan wai ki jingrai ba pela sha phangu krisnong ten em kom no u sha ha ka ding na ya nga ban ai jing pen em nga la ja jisu la sem kom kalang brod ba sakma shakalin ti kem ka ba skem ura u ya lam yang nga hon ngan ruai jing ruai ba pela sa pangu krisnong pen em wai lem ba ki riu put ki bala ya lang na men barem gala kelon gala men sao gala jon bat gala pop Jinkerman la duran la pao jing i chong ukda dukop smi ba dum kilawan ban paden tiru babun jing ma hin rei u don bat ngareng kadalak ti ukden yang hon ngan ruai jing ruai ba pela sa pangu krisnong pen em ruai lem ba ki riu puti bala ya lang na men barem unri un kudum ba uyang ha banda poi ha rut wa sha shi liang wa un ba nang ta sha burom sing ai ai ba hon ngan wai sing ruai ba pela sa pangu krisnong pen em ruai lem ba ki riu puti bala ya lang na men barem hon ngan ruai sing ruai ba pela sa pangu krisnong pen em ruai lem ba ki riu puti bala ya lang na men barem Hajing yal ti zongi hagni per thai mi or ngi hap pan ngi juja ru andre ladangi wat pan ngi shanya scam how try jisu jongi de tang ma u hi ubala banyalam pat ingi hakalenti ke pedai pan de tang ma u hi bala ban sat ikipop ki jongi bala pen empat yangi me don hang ni me ki pedang jongi mani ya me ngi mani ya me
mi don hang ni mi trei apdeng zong ngi mani ya mi mani ya mi long nong thao lên thì nong le cam ba bat ku la jing sha ba dum a blei bat kum ta mi long nong thao lên thì nong le cam ba bat ku la jing sha ba dum a blei bat kum ta mi ton hang ni mi ta ye ki don nun mani ya ni mani ya mi ton hang ni ki jing pang mi pen kya mani Avangam yui pamilang yai tre Avangam sothu mi yai tre menom sange kinatrai menom sange yai tre pedeng zungi Avangam yui pamilang yai tre Avangam sothu pamilang yai tre Memam sange ban tre Memam sange ban tre Avangam yo I pamirang yai tre Avangam sothu pamirang yai tre Memam sange ban tre Memam sange ban tre Avangam yo I pamirang yai tre Avangam sothu pamirang yai tre Memam sange ban tre Memam sange ban tre Havangam yo I pamirang yai tre Havangam sothu pamirang yai tre Memam sange ban tre Memam sange ban tre Havangam yo I pamirang yai tre Havangam sothu pamirang yai tre Memam sange ban tre Memam sange ban tre Havangam yo I pamirang yai tre Havangam sothu pamirang yai tre Memam sange ban tre Memam sange milong nong thao lên thì nong le cam bạc ha bát cula jing sai ha ba dom a play bát kum ta milong
inaiti shu try ban in bus kem hauru unya lam uhi ngi ba try ki try bangin la man penda ba try hani ka por ta try wan ai try bagini ki long tang ki jing penda bru kom try dia try ai ba kani baro try kolong nadu ka donut ke zongi try ban ba kini baro try ngi mani tang ya mi try mami try ble ba im ble try balap pelan luat try ngi nak pop try ikni baro apan kerteng Yesus hi amen. Dong la pois ka banta ya ka wangin ya shashkor ko khobor na ktien ka jong oble mat ko khobor ka jonga ka ni ka clip mat ka ni shithi shaki hebru kalnong ka ba khat lai ka khat ka ba phra ka bong kumni u Jesu Christ ulong ujo man henen manta batsha ki bamjukut mat ni khobor ka jonga kan dei shaphang kopor kumbang yetip ha kapor kolong badan kam haka GM ke jongi ki paman ko sngi haki jing pendap ke jongi mat kumjo haki taki jimut che perkhat ki plan ke jongi ki ba pher jong ke GM manakane ka dekhat bangla puli mantan hebru khat lai phra ngakong ini pej ya kane ka banta habe dei bat kapor kaman henen menta bat kabam jukut to kamat kabaningkong kaman henen kata yesterday bagi ong takhtien phareng kata kabladab kata kabalakut bar kablalet no shadien tihabai kran shpang kata kaman henen ngilap ben kan mau yaki jingja ki ba pher ngilapin kan mauru ya ki breo ki pamangi ngi kendo bar ki jingi sham ki jongi bat ki hi bar ki scientist ki thu shongi ba kan ki jing kan mau ko jongi haka jabeng ka de ka bias no lang bat ka por hi manam ta jingi uble lo ai ngi ya kata ka bor pan kan mau nang ka jabeng ka jongi hakabala dang isong balang pressure man perkhat ngi kan mau kita ki bladap kita ki ba lalit no nang panta jung gitu ki baklan ka bor kan mau ikan mau lo dadong sedong tik pa tik iki jingja iki tu par ki batlat ka bor kan mau kimla man kan mau namar ba ki la klet no tikom ta kita ki jing kan mau ko jung ki babha bat ki basdew kita kejengkan mau ki babha ki basotenat ki pen kemen yangi mara bangi perkhat ngi kwa bagi tu kejengja hakaba menhenen kin wan biang namangi sotenat bangi iet yeki handai habangi keren pat shapang kita kejengkan mau ki basngusi ki bapen kethang ki bapen yam yangi ngim kwa shu bikin wan mat kumta ngi kwa ban klet bar benamkan mau shu gitu jengja kiba pensngusi yangi tidam da jungi baro lang hakani ka siteng snem kini hinyo banai ter kumne hanu snem laringi phaidian ini jengja kibala ja kiba bonangi nginam klat bat nginekan mau junom mangalai kendo di orang ba kibla hinyo pesan snem prapasan snem karta ka jongki ngalakali ki hatu plaju man em kumni kajat jingja hanu snam jong une khunyang jingpang COVID-19 pandemic marki babon hi ki ong kimpat jumat kapajudan kum kani kapor pagadan ka lockdown hakabang haban khang ya ki school ki college ki jakatre barkom jur ki jakai mani barkom ta ter balaringi phaidian shikai ka balaja hakini ki jing kini ki jingja kajing sapriang jonyo khyang jingpang hanus nam ngangai babon nangi ngi kwa ban klat no ngim kwa ban kan mau shu laringi pule ke kitab Yesaya
kalau nong basau pun rio kedekot ke balai ko ong to shashkor hanga ko ke yeng u Jacob bar ke badang sa baro na ke yeng Israel ya ke ba ngalaba nadu ke khapo ya ka ba ngalakit nadu ba lapun makani kedekot hakitab Isai kapan kan mau spang unu blay jungi utau blay jong ki jingkular ubaladan bat nga bat mfi nado badang khai ngi nado ka khapo jongi mei jongi bahadia mengila miru la khai ngi uladan nado katokopor kabeide makani ka menhenen ka jongi hado kani ka klip mat bangango yo blay hakini nyau banai jong usnam hapreng ni jingkala hakani ka perthei hapreng kini ki jingja ki bakhla jong ni khanyang jingpang ublei ula dan rekat pat ngi ublei ulari ula sumar ula kurkhu ula pandap panbiang ula pelai ngi ni babon ke jingma ke jing stiu ke jingpang jing sitom makomta terter penam ta jong phi ko ki parlok ki belamat inu khanyang jingpang ki met ki phat ki jong phi ngai ngoi ublei ba ula kta ula pen khia ula kasan bor phi hapdeng kitu ki jingmat ya ba phi philamat how ne ustem tiabangi phaidian chini ki balalet no ngini ki banai jong une ustem habangi phaidian to nginom ya khnyum nginam complain ya ublei herengin pediang ba do ublei bala sha so bhai ngi mangin mat marabangi mat jing e komne kapelaw ngi mangin phai sha ublei ba mangin war ke jingrap ka jong uhi tunya poi skamat ka ba ar kamenta ka today beki ong daktien pareng tu no way nong tho wang today is a gift that is why it's called present kani ka pamanta kari jing ai sobha namar ka tangi khot kata ka present mengilap nong kani ka present kani ka pamanta kari jing ai sobha ka jong ublei bar kani ka present kani ka menta ka today kawan nang ka jing kala kiba shadin jong ka ba menhenen nganget bagi babon ki kopan poi syakani ka pamanta handrai pada nak ida ke bamla akyar nak jimpang di sitom ke jongki kila demen klat non nak ke perthei berkemla bandan nak ke sni ke bakum ke ni tigani ke sni ke pamanta ka ta ke sni ka bathmai kata ke sni rengkat bagi jengkur khu ke jong ublei man ngai ba de ublei opan la ingi kumne mengidang la ban yu ban sham iwe kumne lengba kane ka channel ru bakum jela dangi mi selenti sesengkian sayo sahat ru ngidang la ban yu ban kendu ban kren iwe namar ublei udang ai ne ka mensim ngin em hala kusngi telada ngi polut por laringi perkhat chapang kani ka pamanta kasngi ngiran kam ban aingu yoblei kumbaong ka kitab sam ni ka jingrai sam mengiong ka sam mashis pakhat phra ka khot ka bar pusaw kani ka sngi ka long ka bau trai ula punlong ngin shat kmen bat ngin skau kmen haka ngidaban kmen ngiban yaro yoblei naman nganget bahado kani ka pamantah ka khlemat ki babon nangi ngidang yo ya ka chakathia chakadem man ka sngi ka bam ka di ka jongiru ka poho pahai namar ba udai ublei ubakur khu ngidang lai man ring man sim kumne ya kan kal air ka ba jing em yengi mat kham tam ru nyai nyu ba ya kan kalat ngila yo kumne man ta suki khnyat ngila la ru man kish ki nga jong blei ba ban shakri yu lengba ki jeseng ki ba pher de kambang la kren adu menehi ngi emane ka perthei jong ka jingkala kita ka jingkala jong ka bamenhen ba ka jingkala jong ka bamenta ban ngai ba hakine ki brai ki valet no kini ki baca kelapan kala ngi hakirukom ki ba pher ngi mata kini rukom haki school kini rukom haki college
kirukam haki jaka mane blei kila long phala kila long thamai kumne balang pa ka par thairu hakini ki jingja jone usnam kalapan kalai ka bor par khat ka jongki ka jinglong ka jongki par ki jingmlien ka jongki ki ba pher barang gait bangyala banya kubor lang bagini ki eke kilayo lat hi pan kala ya kita ki eke ki bashabar haga ju em ka jongi ki kam bagi jing pendap bagi ki jinglong ha kita ki eke belong ki bakan jado ki ba man kasngi mentah andre kom ki banget kom ki kon kristan mangakwa manginya keli yelade ngini yet yelade hatu hapreng kani ka parthai jong ka jingkala hatu ka jingkala ka bakan jaman sem ka don em ha ka jim ka jongi tong ni keli yelade hapreng ni ki dak kishin kini ki jinge jong ka jingem hatu ngilawat em you know blay bo emu bashisha how ni usnam hatu ngilalong em kita ki jing thau ki ba thamai hatu blay ulai jakan ma jim ka jonga ba jongphi hatu ka revival kan jaman sem kalayon man wan ban shaune ka jim ka jonga mar ka jongphi tilada kampat long kumta tungnya jubab yeladi simat hi margin dwai yo blay bon pha yak revival kan jaman sem margin ki dakishin yak ba blay open paw leng ba uni khyang jing pang hi hanus nam kapan kan mau shangi mana kapar thai kalong kabatang shipor ngap an yai pen khre ekaban sawan par ka jing im bam jikot par ek ba blay ula pen khre balong hi jakat baja hakane kapar thai kabam tikna uble un sawan man shaw no yang abadi phi hakata ka jaka ya balopen khre ka balong ka buneng hi to kamat ka balai ba ka khaddo ka bam jukut ka forever tika ta ka bam jukut ka dei ka ba lashai kata ka tomorrow ya ka bangim tip kan long ayu unja ayu kata ya ka bangidang up kermen hakba mano ru hadu manta badan betip enja ayu shibet enja lashai wat kat kini ka jing start manta hakani kasla perthei kani ka juk jun ki bor ki ba pher ki tiar ki kor ki bor ki ba pher wat kini ru kimla ban yathu ban kado enja ayu badan betip do manta lano uni khyang jing pang unja no lano nginyo dawai walano kitu ke ki bajo jaman shwa kin jabyang ko majulong normal hi hagi por menshwa habang em ngiyaj laj lut klem genu ki jipan wet bat ki jing penthut tingam la malang em hak parthai ka bam tikana ring aingo pari oblay ba hapreng jin parthai ka bam tikana uno oblay jing yu oblay batikana uno oblay jongki jingkular palaring puli isaya kalanong basaw pun riu rekhot ka basaw kong kumni te hadu ka jelong temen ngalong uta ba hadu banda punyo uli ngan kit epi nga ngala pelong nga ngan ba ngan kit ru bat ngan pelaj bat kani ka khot kan mau shingi bawno ble bladon dekat bat ngi nadu mandang long nadu bandang khai ngi ula kolaru bai kani ka ban sawan umuong ne hadu kisungi ke jelong temen ngan kit ngan ba nga ngala pelong kabamut bangilang special hi ilang kerpang akhmat jong ble un kit yingi un yai baru yingi hakani kaban sawan pat khamtam hakani kapor ka jongi kabamanta kani ka ya ka jongi nyai ngu yu ble bolapen pau yelade hakadur ka jong Jesus Christ ya bola sha ban sinis pakasla parthai ban im bar kun ban riu shipor man shayab na mata ki pop ka jongki bar kumju ban yalam bam kedolenti ya jing im bam jukot tinu jisu ubalayap bar balami pat udan kata ka kerteng Emmanuel kabamut uble lem batngi pandan rengkat batngi uban im uban sa bar banyarap rengi hajon kam gejongi kiba halakas ngi unu jisu de tau ktien
Utau badan nado ka basdang nado mendang long jong ki aka baro udah tau basdang baru bakut utau alfa baru omega ono jisu belajap baru bulan mipat ula kolar pun sawan biang man syau yang abadi fi ki banget syakata hima ya ka bala pengkret lopahi ka balong ka beneng tikni ka dekat ya ka bangala bu nong rem hakne kapor Hebrew khalai pra kapan kan mau bau ni jisu hakane ka perthai jong ka jingkala ju kala ulang ujo menen menhenta menta bat shedu ki bam jukut te bau jisu ju kala balai mengentiang ya ka basibet bat ya ka balasai balai mengentiang ini ki eryong jong jing em balai mengentiang ini saw jong jing em balai mengentiang ini ki jumai papenki ya ka jing em ka jongi namar ka bible hi ka ongi mengin shania hauble menginum syapting haring men shania baik yauble balong kat balong hi uble utip khamba ula penyelam manri man sumar man pelait ringi na kita ki aka baro marapangi kran chapang kan ni kedokhat kapan kan mau shingi bau jisu ulong uta ujo hi ya ka menen ka jongi ulan rengkat bat ngi ya ka menta ka jongi ulan rengkat hi bat ngi hakane ka klepmat balik ni ka bansawan ruhi ula kular bonom eno ngi unum lendat o ngi padon saya lampat ya tak ka mengi ngim patip lupa laring pule gospel jo Matthias kalenang ba arpo pra kadkhar ba arpo kadkhar ka ba khaddu do jong gospel jo Matthias jisu ong hakmiru nganlong rengkat bat phi hala kasungi hadu ka bawai no ka perthai ngandon rengkat bat phi hala kasungi ka bamut man kasungi man ka klepmat tad hadu mandawai no kita ki aka hakani ka perthai toli ni rap yanga badi phi lingba kan ka khubor hi manginum do jengkermen hendeng ni ap kermen hau blehi ka mau ble lokor khu ka menen bar ka menta to ni shania ya uruhi ya ka ba lasai to ni skongo ni angu yo ble ya ki kam jingle ba bha ka jong u baro ka jing em ka jongi mat kum ne ni yat pat nang ne bat shakhmat rengkat bar jisu hi bola kolar bau num eno ingi uban ai bor ingi bat kum joru uta uban yalam ingi hakane ka jing em ka jongi ka bam tikna toblen kurkhu unyalam lengba kani ka porhi mangyo sngo ya kani ka ktien ka jongu nakbenta ka buram ka jongu ble amen tingla poi shakaba waino artat toblen kurkhu ini ki benta ya ba mangi ngila pendap un kurkhu i pinang shembenta nadu inong please jang bat duai inong ask special number EP kita khot jong press worship team jong balang ka jong ikom jo epiru ki bering ya kani ka video ki ba edit bagi basna bakom ta ter to blen kur khuri pi bar lang ki bele don bagi bele snokti manshna ya kani online worship service ka jongi te ka bakut ngine rwa ka jong ra ka khaddo jong kani ka por ngine rwai ka jing rwai ka south spa lai puar south spa lai puar ka ong ngadon ayu haperthei tangga janjar jur bashle nongshun bon kiker saudong senya sungi dengan yo mong kajura south spa lai puar You have birthday tang kajen jarjur basle nong sun bun kiker saudong sinya
si dengan yomong ulajan ba on wan utrai Jesu ulajan ba on wan utrai Jesuกูมันซิมจงอาตัวเป็นเครกลอยยาลาดีอุลาจานบาอุนวานน้องชนาตัววานเปลานบางามก่อนตัววันบ้านสานTingan ya roding punang bandayo kari snobhan ulajan ba unwan utrai Jesu ulajan ba unwan utrai Jesuกูมันซิมจงอาตัวเป็นเครกลอยยาลาดีอุลาจานมาอุนวานการบาอินอาบันดาลาบาอุเลบัญญัติบ้านสางเป็นแหล่งพากะโปรหาอูสินยาสียาสืลองอูลาจานบาโอนวันอุตราเยซูอูลาจานบาon wan utrai Jesu กูมันซิมจงอาตัวเป็นเครกลอยยานาดีอุลาจานบาโอนวัน Jesu janนุชางาพายติงชันหาลวกจงงาตรายตีงานยาโรดิงพูนาบันดายการิสโนภาอุลาจันบาอนวันนุตราเยซูอุลาจันบาon wan utrai Jesu กูมันซิมจงอาตัวเป็นเครกลอยยาลาดีอุลาจานมาon wanก็ขปาจึงภาพนึงกุมนี่หาบวายเนาะตัวกระคู่ตัวปันเดนี่กิบันตาบารอกค่อยอย่าบังมังงี้งี้ละปันเดบกินกิจึงรวยกิจึงด้วยคู่บารก็จำไหมกินยอดจักรจึงก็จังงี้กินปันเรมังงี้กินอาจึงกระแมนงี้ก็จึงก็จังงี้น้ำมันงี้ปานฮักกระเตงก็จังนปุ่นจึงงี้อุจิสุคริสบาร์บวายนั่นไอ้จึงไอ้ดับยันดับกระให้ก็จังจิสุคริสลำบางทีมาจงเบลกปากพลังมายันเรื่องการวิจัยสารจุดเงินจุดหุ่นก็จะมันเสียมโคจงเบลกินไล่ไว้เบลบางทีจะครุกจงกินเรื่องการบัดงี้อีเว่ไปอีเว่หากนี่ก็คลิปมาแล้วก็มจูร์กี่เว่รู้ฮีก็ชักรีบมาเนี่ยมันกำลังสักประเทศนั่นมันจะชาตาบอมจุกรู้ฮีอาเมน